Ka lympung ïalehkai football kaba la sdang naduh u bnai July jong u snem 2025, kaba la pynïaid da ka Hynñiewtrep Achik Agro Farming Development and Betel Nut Owner Union ha ka shnong Umrit ha Ri Bhoi District. Ha kaba ki kynhun kiba la wan ban ïashim bynta ki la poi haduh 32 tylli ki kynhun, bad hadien ka jingïaknieh jong baroh kine ki kynhun, dei ka Shiparalok FC bad ka Sohkyrbam Domphlang kaba la poi sha ka final ban ïaknieh ïa ka nam lahduh ha ka sngi final. Ki nongpynïaid ki la pynlong ïa ka final ha ka 18 tarik u bnai October 2025 ha madan ïalehkai ka shnong Umrit, kaban ïakhun hapdeng ka Shiparalok FC pyrshah ïa ka Sohkyrbam Domphlang. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi da u Bah Bless Dkhar uba ju mih ban ïatrei bad ha ka imlang ka sahlang, u la wan poi kum u kongsan, nangta u Bah Lester Nongphlang uba dei u rangbah shnong ka shnong Umrit bad uba dei ruh u president barim jong ka Western Ri Bhoi Dorbar, u Bah Robin Thangkhiew uba dei u chairman jong katei ka kynhun, ki riew rangbah katei ka thaiñ, ki paidbah nongshong shnong lem bad kiwei kiwei de. Ha kane ka sngi la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh da ka Shiparalok FC da 4 gol la 2 ïa ka Sohkyrbam Domphlang. Bad kane ka kynhun lahduh katei ka Shiparalok FC ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 1,50,000, bad ka Sohkyrbam Domphlang ka la ïoh ban rah 50,000 ryngkat ki trophy. Haba ai jingkren na ka liang u kongsan u Bah Bless Dkhar, u la ai mynsiem ïa ki rangïalehkai jong baroh ki kynhun kiba la shim bynta ban ïalehkai bha ban pynpoi ïa la ka kynhun sha ka final. Bad kyrpang u la ai ka jingïaroh ïa ka kynhun jong kiba la ïoh ïa ka nam jingjop ba kim dei ban sngew sarong ïa ka jingjop ka jong ki. Hynrei ki dei ban leh bha shuh shuh sha kiwei pat ki lympung, bad kumjuh ruh ïa ka kynhun kaba wan ba ar ba kim dei ban sngewsih ïa ka jingduh ka jong ki ba kim ïoh rah ïa ka nam lahduh. Hynrei ki dei ban pyrshang ban ïalehkai bha ba kin ïoh ïa ka nam lahduh shisien ka sngi. Bad da kaba pynkut u la ong ba ki dei ban pyndonkam hok ïa la ka sap ka talent kaba U Blei u la ai ha ki. Trei shitom jong phi, ka dei ka jingpynleit jingmut jong phi, phi la poi sha kane ka final. Bad nga ai khublei ruh hangne naduh ki rangbah shnong, nangta ki secretary shnong, ki longkmie, ki samla, ki longkpa, nga ai khublei ïa phi ba U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh kiba wan peit sha kane ka jinglehkai kaba poi sha ka final ha kane ka sngi ban pynkut. Bad nga kyntu pat sa shisien ïa ki nongïalehkai arliang ba kan ym don kano kano ka jingbatnot ne kano kano ka jinglehkai, ai ba ka jinglehkai kan long kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih. Ngi tip ba kan don ka jingjop bad kan don ka jingrem. Te kiba rem ruh kim dei ban sngewsih, kiba jop ruh kim dei ban sngewsarong. Ngi dei ban ïatrei lang bad ka dei ka jinglehkai ka shong ha phi, kumno ba phin ai ka sap ka talent kaba phin pyndonkam hangne hapoh madan ba ki paidbah baroh kin ïoh peit ïa ka sap bad ïa ka talent ka jong phi. Kynmaw ka sap bad ka talent ka dei kaba U Blei u ai ïa ngi ki briew iwei pa iwei. Te nga ngeit skhem ba ka jinglehkai kan ym mih kano kano ka jingïakynad, kano kano ka jingpyni bor ne kano kano ka jingïapher jingmut. Tang kata nga kyrpad rit ha khmat jong phi, to ngin ïa long jai jai, ngin ïa ai ka jingthap kti kiba jop ruh, ngin ai ka jingthap kti kiba rem ruh. Nga ngeit skhem ba ka jinglehkai kan don beit hapdeng ka jingleh ar mamla kine. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh ki nonglehkai. Nga ngeit skhem ba ka jinglehkai jong phi kan long shisha kaban wanrah ïa ka burom ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong ka jong phi. Ngi kynmaw wat ki player kiba don hapoh ki World Cup, kiba poi mo shaduh World Cup, naduh Messi, Ronaldo, kim dei ki briew kiba wan na kaba riewspah, kim dei ki briew kiba wan na ka ïing kaba bit kaba biang. Hynrei ki dei ki khynnah kiba wan na nongkyndong, ki dei wan na ka ïing kaba duk kaba jynjar. Hynrei ka dei ka jingai minot, ka dei ka jingaiti jong ki. Bad kumjuh ruh ngi peit sha kiwei ki ri pat, namar ha kiwei ki ri ki shim khia bha ïa ka sport. Shisien ba phi la dei sportman ha kano kano ka bynta ruh phin ïoh beit ban poi lada phi trei shitom sha u khluh, ban ïoh kheit ïa u soh, ban ïoh rah ïa ka kop, ym tang kata ruh, hynrei ka lah ban biang ïa ka ïing ka sem. Hynrei ngi kyrkhu ruh ïa ka sorkar ka jylla ka jong ngi, mo, kaba don burom, nga ngeit skhem ba kan peit ruh ha khmat sha ki khun samla, sha ki shnong ki thaw, sha ki nongkyndong ha sor bad sha kino kino ki bynta ruh ban peit ïa ka sap ïa ka talent kaba ki khun samla jong ngi ki don ha la ki jong ki jong ki sap ki talent. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei, un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Kumjuh. phah ïa u Ri Bhoi.